Play Pibaro, Ipinang Subhai Pi, Sakit Kami, Baki Kubor, Baman Kasmi. Kakong Angela Rengat nakaseng thma orang lijuki kala Ther sembut menteri rang ba ke jela ubak Prestone tensong Halor ke Jingshah Thok jengki babun ki Nongbylla ki baklempat yo jingrap nakasorkar kumba kala kular. Kakong Angela kala ongru bakatur kala yo ikini jingtip katkum ki kot ki sla dak RTI omba syuthaw na madan. Sashisin mentakasni ba Prestone i ranch kipat ba di pelat kubor. Hadir kita kerja keran jungi ban kentu ini berok ban ibam jhur. Ban hadir be yong ba kasorkar kamla ale i ke ya yarap iwe lane ya lade dalade. Ila ongru hadir kata ba kasorkar kala ale kat bala kala ai ki hatongin don kam kasorkar ban pentian jai ni. Hadir kata yong sakumno yong ba ngila adep ai yiki ya uduk usuk mencim senam hendrai kamdai kapok cuk sorkar lada kimla pan ai bat penbiang ki kot kislah ba biang ki ai ka bank account ka ba mdai ba bakala nakini ki jingkran baro taksi la apoi sa shakane ba ban pen shai shangi ki ka halor katuka RTI ka ba manga mapi ki ba nia pet nia khmi kini ki singi ki bladem. But kadai ke bangi di ban sngop komen namar ba ka sorkar ka shimigan ka por ban batai shanga shapi shaphang kani ka jingbo jingkli jongi ban ngidi ban shim ni kani kum ka jingjop ka jongi ba namar ba dai na ka babu jingkli manga mapi mangia wat iki kerteng jongi bangia khmi hato ka to ka pisa ka poisisha na em sa bank account jongi bangi pen bor ka sorkar ban pelut kumbasau pusan minit ban batai syai shangi syai ke ko pisa balai kampat poi hato kat poi ne kalau ngai ko sungsi ba i ba Prestone persang ban kenthok yang asi metro yong hana ba imat ngam sungsu ka an yong ngade ban lek pulis shu hak ta mati ngani su pi mati gede to jakka ba ki ajing hikai yakini ki officer mo la sing ngade ban chu pentip i ba Prestone mangade kebriu bala don ka degree jong kaan ngala ju yo scholarship ru bani pulih sabilan but ngala ju sim class ru hamati na benta ki officer ndre kani kamdai ka ka banginia kan tho iwe ne banginia ban phai kti kini ki bamler namar ba habangi kren ke ni kren ningkong haka Jingshah na ni ka Jingshah ngam de ke bri ko banut ban ang sentur klem da pule benya klem da research klem da smooth ho bat kan nong rim jongi bat jong ka tur ka seng ka jongi ka long bet ban yeng halor ka an ban kren haka Jingshah ka bangi shem naki kot kisla markata kalong ka bas musi bai ba Prestone ikwa ban ya lambak lai pi ban ong ba mangi kum ka seng la ya lambak lai pi kan ye kam dei kum ta namar ba habangi wan chi pat ba ban ai ka RTI ru ka ka RTI ka de ka an ka bak sarkar ka ai ngai pi ban ilum ki kot islam ka sarkar Jingshah wa de ka an RTI ru nya khun ngar ma de iwi ha ka to ko por be khun man yo ka an bangin yo lum jing tet pat ba ni la le chu parliamentary standing committee ban ajing mut kan long kum nu ka an ru toh kata ka dei pada ka story hendrai ani ka RTI ka long pa atiar ba manga ma phi ngila ban sei pa Islam sarkar bat ka dei da ka ba pendon kam ya ka RTI ka bangi yo sei yakini ki dokumen ka ai ka sarkar ka to ka list shanga bat mangi ngit sa sampai ba kam dei ka bangi shu thang inyo na ki tu ki kerteng inyo na ki tu ki figures tu ki number tu te kam dei ka ta ka fake news kum ba yong ba Prestone mo waya sungthu bakla ka nongrim jungi ka de ka Jingshah ka ba ngiyo lum naki kot kisla lingba ka RTI ka ba mut ki kot kisla ka ba ka sarkar hi shagi tisakawe ikwa kan thosh ka seng jungi hana khiele yarap da ba sam khaw kum ning tai yang kwa ong ba kitar ni le hendeng tip bangim kot bor mania sam khaw ya shilak arlak mut kibriu bat kadai ka ni ka kam ka bangile ru kadai ka ban pet
Bahkan ni kapor kelam nundon bayak tangan. Nama pilak kular, bapin ai kata ka song bisa. Tapi dia ban, bu i kata ka jing kular. Bahkan ni kadai kerkom tray jongi, kadai rap kambon. Ti sakawai ru, aku aban ong ni. Tong ni pek biang satu ka arti ai. Kenang bangin sautu. Ke ai baki kam ke sorkar, bat ke ai ka Jingshah bapau plen yang kita kikot kislah. Mencim senam hapor bawan ke lockdown. Kadai nak jing dawa jo kipat ba. Kaseng kinong de madan mangi nak atur baong ba pi hapan ai jing kersan yu pat ba haba pila lockdown kumne. I ong hana bangim ju ai jingmut. Na rumen shim senam ngin ai jingmut badai nak takadaru baki sa ong bakin ai kene ka jing yarap mo. Te na rumen shim senam ki ong kin ai kene ki dapat mi dak tukun notification. Hendrek sa si sien iba Prestone ila yalam bakla. Daka ba ong hana ha ka tukun notification ki ong ki breu ki badon ka AAY ki mbet pan apply. Kili bule biang tukun notification. Hot ikti officer jong pi bakin batai. Namar ha ka tukun notification klam Thok kumta. Ki shu ong batang kitu ki breu ki ba don job card lane ki bayo jing kersan nak tu ka PM kisan ki mbet ban apply ki masrul tangkat ta. Ndeki wei ki badai hi ki Nongbylla ni ki don hok ban apply kani. What kitu ki badon ka kad AAY ru. Hendrai ngaku man pen snow sa sorkar. Ba kitu ki badon job card ki claim apply. Bon naki. Hendrai wat makiru. Haba ki yo ka phone number jangi kini kisngi pala dap ki pha khobor sangi. Ba kata ka jing kersan ka sorkar ka ong kan ai ling ba kata ka PM kisan ba kata ka job card ru kampat poi. Te mentang aku abo jing keli syai kata ka pisaru. Om tangkan ni ka song ba pikulari kinong ki daily wages. Te mentah syu tong ni kan mau mo. Mencim senam ki ong to ya apply. Ya apply ling ba phone ki ai phone number lane ban WhatsApp satu lane ki ong ru ya ki breu da pila 1 mi ki office labor ki bahab barok ki district. Lane ki panjing yarap nak snong ban ong to yarap ban register ya ki breu ki bahas nong jompi ki badai ki Nongbylla ni. Ba ki breu ki dale kumta. Bon nak kire lei ki da Xerox what ya ka bank passbook ru. Nama kata ka jingdon kam nak labor office. Lapun biang ru ndok sudong. Ti menta phimla ban keno. Sa si sien pi kwa ban keno ki pat ba. Ba ki pla ban pen biang ki kot kisla ne ba ki smuthu bakala ka e kata ka song pisa e. Bakani ka dei ba even le ran ba ha kapor ba ha jubab ka banin kong e kalong ban keno baik ban yu pai ba. Ti hadin ba ki ai kita ki kendon ki breu ki la apply. Mentah hadin bangi yo e kani ka RTI. Ka e ka bangi shell. Nak RTI. Bon ki kerteng ki breu. Bon ki bala phone changi ba pha message baka don ka kerteng jonga hendrai kita pha what ki bank statement joki. Bakat kumbak Thok hang tu ka arpo wei spa. Ki klam yo arpo wei spa. Ki yo new spa la ne khat sau spa. Ki don ru ki bakam yo ba don tangka kerteng hang tu. Te mentah sya ka jangan ka pisah. Himla ban ong mentah sendat oh la sisna mentah. Pi ong pada oh ki don sakat tu ka ni ki bangim pat transfer. Pimut pin sengap bet dada dai bangi ngim ya bo jikeli ki pat ba kim kedau bahasa account juki kampat poi ta pin sengap bet. Kata ka de ka jingkeli bi nga khmik lenti bin ai juba bahasa. Ti sakawai ru ki don gitu ki ba apply. Ki ba biang ru ki kendon. Pin ham ai juba me mentah balai pi reject ya gitu. Hakan nong rim ayu. Pi klem pediang ya ki application jong kitu ki badai hok ki Nongbylla ni ki badai ban yo e kan ka song bisa balai pi kan tat ya ka application joki ya kan yeru sesungguha juba sopai ba ti sakawai ru I ong ba hana ngimde ban sukan no kan tho ek sarkar khamtam por ka khlam ka juba tongai kan ni ka long ni kedau ya ka Jingshah ka jongi par kade ka kamram jok sarkar ban pensyah mo bat khamtam namal bakadai ka por jong ka khlam ni hap ban pe ngor namal ngim kwa baki para nong song snong jongi kin poi sa ka jing yap thanan bat dei na kan ni ka daw ba
Ngi kentu iki pat ba ban pentip changi. Atau ki yo shishan em ka jing karsa macam sna. Nama katur ka de ka jing ai jing mut tu pat ba hi. Ti shu i ong hana ai jing mut shu. Ti ngan ai kita ki jing mut. Ning kong ba i wei i beriu i badon kerteng ha katu kalis. Pet ba hapok kan kata yo. Kan poi hok katu ka ar hajar sispa tengka kepada kabha jongki. Lane kesan hajar lada kidai kituki ba register hapoka BOCW. Nama kita pesan hajar bon ki ong kan yo san hajar. Te sei ka ja te. Kan ja si hajar kan ja news pa makana ro ka de ka jitu Te pet bakan poi kan ka pisah. Ya kitu ki ba pi ong himpat transfer. Ya kitu ru pet bakan poi kan ka pisah hapok kan kata yo. But ya kitu ba pi klem pediang ka application pihak aju ba. But ngilele ngi kentu bawat ya kitu ru pi day ban kersan kamta maklawan ban sa arsin kan ka khlam. Shushu ngila adap ai jingmut ngila ada ka jing Thok ka memorandum. Ba mencem senam pikular song pisah nisyam ba khampat. Bet khampat renti khampat poi ta ka pisah. Handai kan ka kenti mentaru. Kani kasin mentalile kham syam jing hadu kata-kata. Namar la shi senam ngila adap ya kan ka khlam yo ka mai shu. Bo ni paralok jongi ki ong tangga bai war la shu i hab ya pet yeng no le si le nyo shnong ki don ki ba pha message ba ong tangka khau mentangi don ngim don i shu tangka ja sudah ki don ki ba ong ngim tip shu la sa ngin yo nai ti ngi kentu ba ngi ai jing mut kum ba pi pa ma pi ba sngob ha announce shisendon pakan don biang ka jing kersan ya kito ki ba im da ka ba belas ni nila ai jing mut ya pi ru na e bang sei ka ta ka pisah yang shim ar kror nah riu pongut ki MLA kapoi shispa ar kror sami katu ar lak tam ki long yeng ki la ban yo kan ki persha pi kwa jingmut shu ngan a shu ki jingmut kata kalong ba menta pi ong banyak khuni kan ka khlam corona namar bagi hospital ki la aslai ho ni de banya la se isolate ha yeng la dangila iki bamla pila kerpat isnong bakin yarap ban bu ki corona ke senta sngob hawat kalat kapisa katingka ban kersan ki snong kumno pi expect yaki ban penya yaki ne expect yaki khna snong khna samla jongi ban le yeng pahara hanto ban le yarap hanto khlam kanu ka jing kersa bat sakawairu itip bakadon ka central grant kapa ai yaki ne ki frontline workers mutak ti betrai hospital Batru iki betrai hakishno ki asha ki anganwadi na makituru ki deki healthcare frontline workers hakani kakhlam. Bat iki volunteers shnongru ki balet ban pet iki ba quarantine ki la deki frontline workers. Ka Jingshah ka kamram jok sarkar kala ade ban shim kabu ya ka central assistance jong ka insurance. Ka ba ong ba lada ka don ka ka ba snopsi ba kine ki ba yakun na banta jong pi ki yo corona ba ki du ka jingem. Long yeng jumki kan yo katuka insurance money. Hato ya kan ni pila ya pet baki hospital private kila register ya ki nong tray jumki hangto tang ini shwa ijing ajing mut muta hangko ya kan ni baro ke bangi shem ling baka RTI ngin sa Thok ngin sa ai da ka jing Thok da ka memorandum ngin sa ai wat ka sabut ru Iway message baki pak beriu baki klam yo kan ka pisah tengka. Kani ka de ka documentary evidence. Bat ngin pen poi sapi. Ka kamram ka jong pi. Ka de ban pet. Ba kini baro kin yo. Ka hok ka jongi. Namal ba ka de ka pisah ka jong ki ba pilakular. Bat sa shi sien nga kwa ban kan tu pi. Wa wat num le ka. Bat ki beriu. Namar ba kani ka jing kentu jong pi ba ong kani ka bangi ong mangi kam de ka Jingshah kani ka Jingshah ngi sngap iki break la pen snow bat kani ka jing kran jong pi ka long ba pen pau ba pilong persha ya ki brio namar ba ki de ki brio ki bala pen pau iki ta ki jing ki kham yo tak pisah kata ru pirang kwa len ti sngop ha sa ka ka advice ba pi de ban long ba kloy ban kham snap
yaki pat ba but kani ka jing say RTI ka jing share kadai namar ba ngidon kataka jingkit kle ngidon kataka jing snowlem pangimde ban ya poish ka apot ban yap thangan but kamdei ka ban shuya kan thok pp kan thok nga kan thok pp ong nga sa le tra election arpo lai yin sia pet ya kata ndre ka bamenta ka ban kong khilik pet kim num yap thangan kibre pat sa shisin kan ma bangi dei ki nong shong shnong haka jela haka ri ka balik kata demokrasi pat manga bat barok ni don hok ban kentu kamtam sha ki minister pp kumim minister labor kacing ba khli ka de happy bat ladang isno ba kam biang ker kontrak kam ni don hok ban ong pi ban hiar shuki bat sngo ba ong what ya kitu ba advice pi kitu ki babu kitu ki bureaucrats bakim num advice bakla namar kane kadai ka kam yap jong pai ba tingi khmik lenti bakani ka hok chak pat ba hapok kani ka tayo kin yo ya kani ka bala kular ki bat sashi sian pai ba ngidi ban kan mau bakani kadai ka jing job jong ki pai ba ladangim keren ladangim pen pau ka Jingshah da shu ngap man kani ka pisa kala ja ngim tip sai ka poi bat kadai na ka jingya wan lam kum ne mengya pet kani ka RTI mengiyo kait yu new so yung ka jing job andre wat la ka taru ngindang hapet ngori bat ban bodin bat ngindang pediang hi ya kitu ki jing mut jong pi bat ru ya ki complain la da pim pat yo ki le check itu ki pat yo la ban check ya ki shnong ru ki badan ki les ngop hap poi chang ki les namar habangi tap ya ki complain ki kwa ban rum lot ki krtang ju ki preu ki baklam yo ka bha ne ki bakham yo tret bat ka juba manta kadai banai sarkar shangi ki ba